Kublai pikin nang page baro bat kum juru yaki subscriber te menta kindiat nginya phai shaka khubor kapalami na po kari China bat ka khubor ka langba men khat pratrek ubnai Oktober usnam araja arpau wei ukhna khat sausnam karta ubana po kari China ulayo ya ka Guinness World Record kumuta ukhinna ubajrang rutam hakane kasla perthai bala ang ba ka jingjrang cha une ukhna kadai kumba arspa arpwei centimeter kabamot nyopot lai inchi baka kertang cha une ukhna kadai Ren Keyu baru basang basa hapo ka sinang Leshan ka bahap hapo ka jela Sichuan ka badai hapo kari China bala ang ru ya une ukhna lakha hakateka juga tarik ka ba ulayo Guinness World Record bat kata kadai ka khat pratarek hi ubnai Oktober usnam arajar nriu Bacu syuru kat kumuk khubor ka bala yolum la ang ba ki kmi ki pa chau ne ukhinna ka ban ning kong kila sap ting ya ka jing he chau ne ukhinna bat kinang mut bai bu don ha padang ka met ka bam kai bam khia la ne ka ta ka met chong ka jing enna Henry anda kila de pha cha ka ki doctor ki la ba ne ukhinna ubiang non ndang sedang on sim la dan kano ka jing duna la ne ka jing enna ha ka met ka phat ka jong u bala ang ru ba ka jing he chong ne ukhenna de bu dan hap dang ka met ka bam kai bam khia la ne ka jing anna henre ka de na ka jing hiar patang la ne ka ta ka rai bi na ki ba hi ma sam chong u ha ka ba ki ba hi ma sam chong u ru ki de ki breu ki ba he breu bha bad une ukhna ru la phla ba u just tanat bha ban le kai game computer bad kum juru ban pule kai ki cut stories bad la ang ru ba la sha andala he ukwa ban long kum tau nong le kai game ubra long professional bad kwa ban le kai basketball ne banyala gitu ki outdoor sports ki ba so tanat pan le yaki bat ya ka record kabarem kum kita ki khynnah ki ba he breudu tam ha kane kasla perthai la bad the way khynnah khat south nam karta ubasang basa pa USA ba ka kerteng jo ne khynnah ka dei Kevin Bradford balang ba ne Kevin Bradford uduna kumba san centimeter ka jingjrang yo ne khynnah na pa kari China te takade khubom ta ka janmet ngin sai syampat ha ka we ka video ka ban sawan